mi pediang sngobhaya phi baro sha ka jing seng yalap ka jing kemen jong ka jing pelat ka banlong hamaran saiden nadu ka arpusan hadu arphanyau tarik November arhajar arpuar ki syakri jong ublei i apostol pendap borlang dekhar dan bat kiwe kin syakri ya ka ktien jong ublei wan ban mat ya ka jing pen em ka jing pen khia ka jing pelat bat ka jing kerku na utrai ka People's Democratic Party lani ka PDF Mausentai Circle kala penlong ka jing yalang pat ba haplau yeng dorbar Mausentai Ribhoi District ha ka jing priang burom ya ki ba penyaso sya ka party PDF ki ba dei ki nongkit kam na ki wei pat ki party ki ba hap ha ka Mausentai Circle jong ka umsning constituency ha ka khat khandai tarik nai weng arjar harpuar ha ketiga sengi priang burom sya ka party PDF lawan ban priang burom da menteri ka jelau ba bante dor lengdo ubala longru kumu kongsan ha ka jingdon lang ukertong ka party PDF uba don lang soklan u youth president ka umsning constituency uba Bashan Roy Lamare lembat ki wede ki nongkit kam ba kentup ya uba i khar krang uba lamprang seliang temen basan F lengdo kong Sofia khar krang ki reurang ba bat ki pat ba Hawas dem arza kapra nga kam simia yen suye ka election ba ngala syong ndey ba nga ipat hagani ka ti momcha ngala sodan kam ban yeng biang ban mi biang na ka ka parti PDF hande ka kam dasngi ka sin ka ban kong nga penyeng nga pelong ka meeting pai ba mar blesar si itu yepi don ki perlok projot don ki we ki parti ABC ngama becet teng ki ong baba don te umdon hende ngong ya ki perlok zonga ya kita ki perlok zonga ngong ubadon umdon kam ban show hende sisin bila show lago mujong kata mungkin mujukren hende ngam kwa ban show hende ngayat kumni kumbangayat hende ngong ya pi ki pai ba ngong ya pi ki nong song sdong jong kane ke area jong ka Mausentai ubadon umde ubasho ubadon umde uhiro hende tenmau ubadon ude ukruny dau kruny urung napo ubam itu dingba ba pinsai i ya utau kruny hawar kulai bau tu ding uklem denam de pai ba de ukruny de takrau ngam kwa ba peni saki social media tenteng ki perlok jonga kiong babadon pemino kreno hende gong kapor kampat day kan sepoi kapor bangan sakren bat day kade kasngi mamenta bangayo ban pelong ya kane kajinyang hangne po Mausentai area bat hi kinong song sinong bat hi kinong tray hagane kasngi mamenta bakane kasngi ka bapuan hangne ro mas yutu bisa kine kide tang kibaki kmat chiru yang timboy kmat chiru mo tang ki kmat churu betul hangne mo ki pai ba le ki empat mi sar tekani kalong kai ka ba ni kum galang ka party habang elect siya kando ka constituency habang elect siya kando ka sinong ni jukwa banya thir banya selok khamtam bat kilong kami ki khon samla ki rang ba kanang mangin so thu ya ka jingdon kam namar haga state ka jongi siya than riboy ngi don kam kumto Syatay siya po iskasil, syatay siya badan mengingi don kam untuk kibriu kidon lakajong ka kam, lakajong ka jing tray ka jikta. Hendring tanggaway nga so comment banong ipi. Bahkan mau baka than di boy kadai ka than ka bau boleh ulah kerku mano. Haka juga por ngitip baka than di boy kadai ka aspirational district, hapo state kirbi ka jongi. Bat ka ba so comment na ani tu ipi pat kalong. Baka than di boy kadai ka than ka ba pu baping Hamtam Hagarat Kalian.